Uba kuis sumer nakasnong Muktapur East Giant Hills District ulaja nadu ka khatsan tarik naitung arhajar arpun riu Hadien ba ulalet Karnataka banwat kam ulapoi Biang suk Meghalaya hakasiningkong uni Rangbah ulala ban penyeso Biang bat ka yeng kasam jungu Shillong hakasiningkong Hadien ka jingwat ka bane kumba Artaiew Khuborjylla kajingja jungu kalapoi sya ka jingtip jang sarkar Meghalaya lengba ka memorandum ka bala IT haka arpu nyau tarik naitung Hadien kani Myntri Rangbah ka jilla kondat ke Samla urashim khia ya kakam bat yakran bat ka sarkar Karnataka ban pensuk ya ka jinga trilang hapdeng Khubor penyat jong kini ki Khhuborjylla ban lap ya uba kuis sumer kakerwo na ka sarkar ka yathu ba ka kanhun jong ka Meghalaya police hapo ka jingalam jong IPS officer Lovish Garg Kalalet sya Bengaluru rengkat bat kinong mi khmat jong ka kur uba kuis sumer. Kakenhun kalaya trelang bat ki he pulit jong ka Karnataka kentup ya DGP bat IGP DIG kete ka jilla ba yada Martin Marbanyang IPS bat ki Superintendent of Police ki badai pek ya ka benta. Ki pulit kita tre shitom banlum jingtep bat penbet Biang ki dak jong ka jingya jong usumer ha ka ba khadu bat ban penbet ya kejaka kabala bandan lengba ki jingtip technical bat ki wepat kilat jingwat benya kejingkala ka bakraw ha kejingwat kalawan Hadien ba usumer ula persang banekren bat ki bahayeng jongu lengba ki social media da kejingerap jong ukavi kumar ubala aja kasa bat jingerap ya usumer ha Karnataka Hadien balayo ya kene kejingtip ka Meghalaya police ha kejingitrelang bat ka Karnataka police kelala ban lap ya uba sumer ha tiptur hapo Tumkur district lalap yu ha ka jinglong ka basngan bala IT sya Khubor badai pet Khubor penyat kila penkre ya kilat ban penpha yu Meghalaya bat ulapoi ha Shillong ha ka singiningkong ha ka ba ulaya kendu Biang bat ki bahayeng bat ki dekat ka kurjong uba kuis sumer ula penpau ya ka jingskongu yu Myntri Rangbah halor ka jingerap ban penpoi Biang yu sya yeng ki dekat ka kurru kila penpau ya ka jingskongu ya baro ki balaya trelang ban lap yu Myntri Rangbah ulong ba ka jingerap jong ka Karnataka police khamtam ka Bangalore police rengkat ber ka jingtre shitom jong ka Meghalaya police bat ki weipat ke badan benta kalapan long ya ka jingwat ban poisha ka jingjap